Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki seng bhalang ba pher jong ka Southwest Khas Hills District nado ka KSU, SSSS, FKGGP, HNM, HITO, HNYF, HYC, haka khatsan tarik unok pra arja arpusan kila lek bini kenduk kerki ba LT Taryang Additional Deputy Commissioner ka Southwest Khas Hills District, ban persyak jor halur ka jingtemu jong ka sorkar ban penken riak kam Yau Superintendent of Police jong ka Southwest Khas Hills District uba Wijerwa ba di kiwe ki officer ki bompat kot ka potri kam jongki. Ki seng bhalang ka Southwest Khas Hills District kila banjur ka sorkar bala kumno ya ki officer ki batri bha nak benda upat ba omdei ban penken riak kam stengpor klampat pura ka potri kam. Ki seng bhalang hadian ka jinya selok bat ki nong shong ka than kila shim ya ka rai bandawa na ka sorkar bagade banwan ra ki SP ni ki magistrate bar ki officer ki bade ki khasi halor ka nongrim bakandan ka jinya dei ka bajan bat ki patba nakliang ki seng bhalang ki mahamjur ka sorkar bakam dei banyalekai bat ki patba ka Southwest Khas Hills District banwan ra ne wing officer ka baman nak benta ka chimintoi jongno klam da perkhat pat ya ka jingdu nong jong ka district ne ba ka jong ka du jungi ka dei bat ne ki premature transfer dan ne kata ka jeng transfer ya ki officer ba pher si tengpor kani kalong kai ba nakaleng ni bor sarkar imat kilale tanam ta ka jemanto jonong junu da ka ba kilapan khain ya kata ni polisi la ne tak polisi ban ong ba ya ka minimum posting jong no officers bode bandan ha ki district kata kadi ga jeng pan khain jong ki bor sarkar bar omtang kata ka pan khain ru wadi kan an bat wad ya ki banta kibala sing layo ya kajing tha na ka yang bisaro te komang so mane ba kajing wan jungi ha kani ko porm ta ka dei bahadin bang layo e kajing tip ka batikna ba nakalang jo sarkar kala persang lani kala mut ka don kata kajing temu ban transfer nekong yu superintendent of police ubah jing sha mata imat udang don dok ba shipho kadoi banai ei hoi long ba ni so tho la kam transfer hi haba transfer nu sa kalong ba ki pa ba ge bantep la ne nakalang ni de bantep ba kai ka ba ule ba ngi haban transfer namar ba subu nom ta kadon kawai ka hukum la ne kata ka judicial president napo jongka supreme court ru ba ong ba SP la nu he bulet ka minimum tenure ju haka jaka bu usha ba haka jaka ka ba ude bandan kalong bala kumnu arsnam te hanrai lada dan ka jingweng ya ka ba kumu ta u he officer kamot ba de bonweng halor kanong rem ba ule kinu ki kam kinu ki banta ki balong persya ka sensar kadar ki balong persya ya ki pajba ki badan haka ta jaka hanrai kani ka jingle jong sarkar habide bini SP jong Southwest Hills kapan ba imat ba kadon salendet bat omtang kata ka ba sosi pat kalong ka ba kam sosi kalong ba le jing tip ba haba ki wang USP bode khasi ki persang pat don ra USP bode dukhar lani bode u bom dei khasi hoi ngimdon kanu no ka jing kan tho kita ki bom dei khasi hare kumba ong mane kalong ba ngi hapar khat ya ka jing long jong sun beneng ya ka jing long jong ka environment hapo Southwest Hills ki lakadei haka district commission lakadei hapo jong police bat ki wei ki office sarkar kalong hapo Southwest Hills haba kile kanono ki ya lang ki trailang bat handai kai ka ba paunta per kalong lada wanra ibrung da bar kalong ba kan sabjing ya ki no sonong kan sabjing do bar sonong ki seng semla sonong ki VDP sonong bat kinoi kan hon kalong ba kinyo ya kata ki trailang na kam ta ban develop ya kan ka district ka jungi te kata ka de ka wei ka mat ka ba na kalang ka jungi ni soban persya jor bat habede ba kani ka jing wara yo de lani ka jing transfer USP na kalang jungi la kransai ba larong ko bala na kalang sarkar ka de ban pene swa harai lara suthu ba kamla su ban pene ru lara kawan ra kalong ba ka de mon ra hi dawde khasi kanang ba kan long ka besuk ha ka jing trekam berkido basong berkino song berki kan hon fair ki badon hapo jong ka Southwest Hills hi brokwai bat ha ka ju upor ka jing dawa ka jungi kalong ba ya ka sarkar ba kamde benele kai ya ka Southwest Hills jungi Southwest Hills jungi ka dan ba khatar khalais ne me
kadang don kam sibun ki ai nam ta ka development dong ka thain la ka long ha ki banta jong department ba fer lamba ka health lamba ka PUD PHE water sources percui gue ngimla banjar ki don kam sibun bat namar kata ban develop ki ne jaka ngi don kam ki officer ki ban tre hani ki ba la kumno kolong ba ki dei ban hasam transfer kolong ba ki la dei ban tam ya ka tenure policy la ne kata ka minimum posting ke bau de bandan apa dengan district namar ba ni don kam ki officer begin sa kam slam ki officer ki babiang ban sa kam slam bakin so thu ki jelong jeman bat nla ru ban wara ki dulben ba fer apa yang ka district ka jungi te agne jing kudu jungi wan pau nai kulai ki na media person ba wan wang saki mata kasni kan ka jing kendu ko jungi kalau don ka na kalian ka jing perkhat ka ba jing perkhat ka jing song meeting ka perkhat jong ki kunhun sing barang po ka service district ha ka kini ki por ki kliat por ki badai ki civil society groups na ka daw ba ki don ki kam ki ba kham ki ka ba na kalian ka jongi ni ayo jing tip ba kan don ka jing thumu ban pekerja ya ki pekerja kami ki officer katukan ni ngut ki officer ki badai po ka district kani ka jing thumu jo ka sarkar ban wanra ya ka premature transfer kamtam USP but USP jongga surveillance district but ya waypat u badai ki waypat ki district heads te nakaliang ka jungi ngi kerki ngi layawan ban yakendu mentakasngi ban yakendu wat ban yakendu yu deputy commissioner te hanre ha ka jing bam yakendu I na barimdon ngi layakendu pat yu additional DC ban simkhia ya ne ka benta bat ba nakaliang jungi ki civil society groups baro jong service health ki bakan thop nadu ka ki khasis union ka sunjuk ki sang samla sunong jong ka service district nanta ka HNM ka sing HYC nanta HNYF bat ka hito jong ka service district nanta bat ka FKGP baro kini ki civil society groups jong ka service hill nilai kendu lang mata kasni ban bersengau sia kan kamat ba ngim kai kalong kubur ka bangin sotanat khamtam yo dei ber SP haba ka jing trekam ku utang sistem berpadap but ya kumju ru kiwai ki heads jong department ka bangin tip bakini ru ki padap ka katkum ka tenure ka jong ki ka por ka jong ki kadang long ka balangkot ndai ka don ka jing ya pekerja kam ka bomon ka jing ka bomon jong kita ki bor ki bajrong tena kalian ku jong ngim sotanat ya kani ka kubur bat ngila ya kendu menta bat nakaliang jongi nakaliang jongga administration nang ni kila simki ong bangin simkia ban pentip si bor badai pej ke bak bo sabor ki bor bahajrong par kumjuru nakaliang jongi ki seng balang ni haban yele kan bala ban poi kini ki kot ban pha si dai ki bor badai pej namar ba kum kini ki AKA ka kta ya ka district jongi khamtam habi dai bat ka hakaliang khamtam ki head jong ka police ki pajba ki seng balang baro khoj ni ladon ki ka de jaka jongi ka ba kisang balang kat kisnong ki tau kirang ba snong ni ki don ki AKA ki bang yasdang ban ya pentri kam nam ta jing ba ban pe ba kamiat ilang salang nadu ka ki don ki AKA ki kam ki bang sensitive pon ki jaka ka jongi ka area ka jaka ka jongi ka district ka jongi ka badang yele ban warna AKA ki bolong sustain nam ta ka ban sustain nam ta ka jing ba bat khamtam ha ka jing dai bat ki social institution ha bai dai ka law and order harai gidang sedang mentri kam tang sistem ki padap harai mata pat bor ka bangi pha syakia sarkar lane syaki bor badai khme ya ka jing bu bat ka jing pekerja kami ki officer ya ki head jong ki officer politik kam theo tang ya USP bat nrai ya kinu ki department ki head department lada ka dai po health po PUD lada ka dai po jong ka police lada ka dai po ka social welfare agriculture PHE bat ki wai ki ba ngi ka ba lada kila ya kan kam bat ki penkheng ki kendon ka baki kendon jong ka ki rule ki an ki penkheng ki kendon ki bami hapat kum ka policy baki ta ki nong thau an hi kisna harai habangi ni perkhat baki na ki nong thau an ki nang bahaya ki an harai ka pau ban baki nong thau an ki pen kedia lan ki pen kedor ki pen kheng kala ya kita ki an te kumbang ilap mata la ka don sya ka kum kata ka jitu pari akam USP badi ki wai kanai ka long ka ba ngim sotanat namar haji sya ngi de bahaya ki an harai kita ki bru ko don ha ka bor ki long pan ki nong pen khenyan tina kaliang jongi ngilawan pas ngai kena kubur ban khas kubur ka baklan balada ka ni asnguru bagadon ka jing tmu ban wanra ya ki officer da ki brai da ki bru ki bom
dei ki khasi kata ru ka kubor ka bangi hang ni ko aban pensai ba ki ka sarkar ka suthu ya ka sinbeneng jongi hang ni ka de suthu ru ka sentimen ju pa ba hang ni khamtam habai dei bat ka ki an ki law and order nata ka daw ngis ngau ba ladal ka sarkar kamla ban kiar kadem kam dei banwara da ki beriu ki ba ki bam dei khasi lada ka dei banwara lada ka songnia banwara su banwara da ki badai ki khasi jungi dei da ki bam dei ki khasi namar ba ka jaka ka jungi ku bangilaong ni haban buram sentimen jungi pa ba jungi namar ki babun ki kam ki bangi dang telang dekat ki snong ki thau ka dei na ka bentak ji susu jimbut lang kawai te ngim ko banwara kinu ki huri hura khamtam gidang yai kapor kadang hidak sedang banwara ban yate ya kan distrik ka ba jongi ban thamai ki officer mutak bedon ki babian ke hanrai lada kadon kanunu ka ba palat na kata ni de ban yate plang hari umde ban shule da shule tambanu manu ban shule kai ban shule kun jakai ya ki kam ji penroi iskim ki bafer ki baki pajba ki nong snong ki rang ba snong ki don kam hanrai ban shu ya le kumni ka penwara ban ni ka ji huri hura ka ji plumar borok ki banta pina kaleng jongi ngi singau ba lengba jong ka district commission manta ngi kwa banong ban perpoi ko sarkar bat nginang ya budin ru saki chief secretary bat saki beriu ba song ka bor sarkar ba ya kan ni ka message ka bangim so tanat la phi sarkar ka le kumni bat kan gi jing tho kalong ba hajing sha kalong ba ka ngila dei ban ya kandu ichistri ren so tho ba kapor lang kam kerki tingla wan ona po district administration hapo ban ya kandu DC UADC balok num no kalong ba kin pha kan gi jing tho ichistri DIG ministers ki chief minister ba pher chief minister jo ka sarkar jala ba ude ban pakhat ba ban mele kai ba sabwa sel shek ka don apren ka songsuk songsai te ni karpat ka sarkar ba kamdei ban panthut lane ban aideng ya ka shek ba songsuk songsai bat ka kumba mane ka sabwa sel shek ka de ka shek ka ban yaksaj nak pagi development ba pher buat pen kulmar ya ka shek ka jungi namar bala da ka sarkar kale si ale ni ban yale kai ya ka jingwara ki officers ba pher bu district na ta ka jimtoy jono le se kan poi kapor bana kaleng jing iseng balang ki pai ba sabra sil shek banyak perkhat bangi habne ki persa ya ka bakum kani ka jingtumo